kajong nakaliang kajong ka VPP ki kentho ba yanga kum UCM ki kren menen hapo umsning yanga kum UCM la thung jubor da ka sarkar kani kade ke ka bamsu tanat ka language lene ki kintin ba pendan kam do nong elam ka VPP balai nga ong kumta namar ba hak ka high court ruling ar pho hak ka high court ruling ar pho kala don ka ruling na ka high court haka paragraph ka bakhandai jong kani ka ruling ba ya UCM but ya ki executive member ki belong ki EM la appoint da u governor katkum ka ED rules rule number 20 te kani ka jingkren lapla jong u nong yalam ka VPP menen hapo jinglang umsning ban kentho ba UCM ka KHDC la shutung jubor da sarkar kani kala atrak contempt of court tena kaliang jonga ka ikabang happen le menta ka shulong tang bangan pentip syaka high court ba la don kini kibriu kibam tip ya ka an kila keren kulmar tebat hadu mentaharu ngai iba ngaso kendit ban ikat unong ilam ka VPP belalong UMLA badan buram jong kanong krem constituency la long light tem menta kum MLA la long sheet tem kum MDC Henry ya ka an 4 tip EA